ngap yang so bahai pilang paro ha kateng ka jong Jesus Christ bat ngai khu blei pi wei poi paro ki baju ngap lembakan ni khu bor ha kan ni ka por ka bam da ka e bakan sam shopi religious yo bat syam le maka ji im jong pi haba usamla ong ya ka samla ka jong ba i ngate kan yap no pi ka samla ong kum no la ka ik chi shai u ko au bibi wat ong skum ta ayap ma pi kan yap lang te kim so thu se ka no te ka ik ya pi ka ni na kata ka de om de tanga kan the ba kan ong om de tanga kan the ba kan ong har wat shun rang run ong kum chu lada ik chi shai ka haba kan the ka ong bibi ka kan yap no uchen rang no wat kan big sekum ta phim so tho se kan nong ai ya pi a pi yak ma pi ngal kan yak lang kan ni na balai bagi ik sha we pe we ha ga por ko parap ngai ke ba kwa ban ra sha pi ka long pi la ong yam yau balai ko ta pi la ik yam yau jisu nadu kada not jong pi pil on em jisu ngala syaya halo kan ting na haulum ka bari nak benta ka pop ke jonga banga kloi ban IT la ka jing im nak benta ka jong ban plai gospel ka jong ham imbo na ko ban ong ye pi kum ba pi ye ka samla ka jong pi kloi ban IT la ka jing im na benta ka samla ka jong pi kloi ban IT la ka jing im na benta usamla ka jong pi mano ban tip mana penting mentah dia orang kena pi malaya mak pi bibit dia ngarungan nyap lang tu marsinya mak pi hawi kesini uyok samla thamai marsinya mak pi kayok samla thamai hey akrman kan melong kum tak kaji ke jompi kalong bam jikot kalong ba ciki bam jikot kan mendut anu noro hey aku apa orang nak por ke bamanta kemat preng bang aku ban rak pilak kloi ni am ban IT la ka jingem na ka banta ka jong Jesus Christ pilak kloi ni am ban ek yo Jesus Christ pitip ni am u Jesus Christ it yang ai pi angin pai ka ba gospel ka jong Yohanes ka long balai ka khot ba khan reu tin ki ba ong kum ne na ba u ble ik kata ka perthe kan bau la IT no ya la khun bala khamar we bau e ru u ba ngai ha u unam judge Henry unyo ya ka jing bam jikot kilo ina bau belai wa ek kata yang ngawa dia pi hadu bala ai tino lau khon ka jing em ka jong bala khama we na benda ka jong cho chua lain pai ka thi ka baning kong ka jong Yohanes ka ba sao ka khat ba khandai ka thi ka baning kong ka jong Yohanes ka ma sao ka khat ba khandai tin ki ba ong kum ne hakane la pausna ya ka jing ik ublai hani ba ublai ula pha ya lau kun bala khamar we syakane ka perthei bangin yo yem dau ublai ban pau ya ka jing ik ka jong la pha ya lau kun ba khamar we ban iem yang ni dau Jesus Christ kan lagin pa shu ka ba ash kinong korin kalau ba san kan khot par kuwe tin ki ong kum ne namar yau ta ubam simlatip ya kapop ula pelong kapop nak benta jongi kenang ba an pelong yang ni ka hok ha ublai kenang ba an pelong yang ni ka hok ha ublai pi uji su long ba nak tip ya kapop bat long ro pop hen la sa na pnai u la pelong yu nong pop ban sai khoi ban kit ya kapop ka jongi ma pelong yang ni ba asa na pnai yu jisu halum kan dam da kapop ka jong ula IT la ka jingim na banta ka jong pi na mat u ik palat yang ai pi kumbang ong ai pi mana ban cem ka samla ka jong pi usamla ka jong pi kin ong ik plat ya pi ngak loi ban ai la ka jing nak banta ka jong pi ya kloi ban yap hatu kan yap shisha ne hatu kloi ne ban ai shisha la ka jing yap mana ban tiap ka bang ong ya pi
Lada omdan shuma pi wat dak wei pat unyo dak wei pat. Henry Uchisu udah pen isisha udah kaba ai dah ka jiem nak bentar ka jongpi. Henry Uchisu pen isisha dah kaba ai dah ka jiem nak bentar ka cuma ka jongpi. Ngai tu ipi hane ka por ka bentar. Tapi ai dah ka jiem nak bentar ka jong Uchisu. Kaba ai dah ka jiem nak bentar ka jong Uchisu kam dei ban noya kam dei ban shim dah ka jiem la de kuma shim Judas Iscariot. Man ai nak cium nak bantah ka jong Jesus Kristus ka de. Man play gospel ka jong kai. Baca kan baca long ka balong. Man play ya ka tin ubelai. Man play ya ka teng ka jong Jesus Kristus. Perlok bayi jenga. Kitip kecing kular ka jong Jesus Kristus kalau bayi oi pada amen. Ala kular an pendep ya ka. Kado teli kecing kular ba pila kular ka samla ka jong pila pendep lo. Aci sepatli don aci potli ro. Kalau teli ke cingkular kaba kasamla ka jompi kala kular pi perkalap kalala pendap. Baro. Kalau teli ke cingkular kaba pilai kular pilai lap pendap. Kalau teli ke cingkular pilai kular kasamla ka jompi pilala pendap. Nak ci sepatli don ni andang potli ro. Apilon hang ni royalak. Sotu kapa dan sibun kecing kular kau pila kular perbedang pidang yalang Henry mentah pelalat pendap nem baro pelalat pendap nem baro balai nama kita kecing kular jumpa beri dia kecing kular ka jong balai kalau boleh oi pat lah kular pendiam yang api lah pendiam pat mentah ukular yang api alang kloi ban ai lah kecing nak bentah ka jong Jesus Kristus Ketiap Uchisu ukular yang IP Kaiban Chen poi kita bentar kai cing kular ka jong Uchisu Kristus Tapi kloi ban ai lah ka cing nak bentar ka jong mo Nak kuah ban yetu ya pi Kat barang pule na gospel ka jong Matias chapter Haba poi ka shiti Sa Filipi kalong bandingkong ka khot bar pue Na siung longo Na maktin ki boong kum ne Na mar yang kaban iem kalong ukres bat kabanyap kalong ka cimentoy ken hawa pule gini tin na solong asikade ya kumno upol apostol utho kumno kajinyap kalong ka cimentoy hoy ban iem kalong hau kres na maru IT la ka jingim nak benta ka jongi he kumno ka jinyap kalong ka cimentoy habang perkara ka jingim bakan jadok macam na langan yak ngaban ino ka spa ka po ngaban ino ay ngasam ngaban ino ay may pa ngaban ino baro tikumno kalong kay cimentoy ngaban ino ay para bangit apo kapalang tikumno king kalong kay cimentoy kay kadbangan ng pule kadabangan ng pule o yang lapo ay kitab cikun pao kalong ka ba arko ka basaw jun pao kalong ba arko ka basaw tin ki boong kumne bat ngaloi yaki kat baladon ibala syong halo jengki bala ai ka cing bisar haki bat ngaloi yaki mensim jong kita kibala klai kli na ka banta ka jing plai ya uchisu bat na ka banta ka ktin ubele bat jar ki mam lamane dem ya utau mar khalang lomne ya ka dur jong bat kim syang la pediang ya kata kadak halo ke silang mat jongki bat halo ka kti jongki te kila im bat kila sensor lem bat ukris syajar snap kane king kadi ka cimentoy ban sensor lem bat ukris syajar snap kane kamde ka jingkular tang yaki apostol kamde ka jingkular tang ya opol kadi ka jingkular yang ngai pi way pa way Bagi kloi ban IT la ka jingim nak banta ka jong Jesus Kristus. Bagi kloi ban pla ya kerteng ka jong Jesus Kristus. Bat ya ktin ka jong ubelai ukular Jesus Kristus ukular ban ai ka jingim bam jikot yang IP ukular bagi sai impat bat nyin yo sensar bat Jesus Kristus syajar senam. Doan diperlok jonga.
kiong anda ladap yang ada degree ngate da yo tang pasal pen kanaru klinaru biang baik tanpa de government ngong ye pi kane kam de ka post government wan sa tang sipor ngong ye pi uci su khot e ngai pi pengen yo sen syar lam badu syajar senam bad sen syar kam de ka post ka barian kam de ka post dari kam de ka kamram ka ba krau tam kenyo sen syar badu uci su kres compare ki brukin ken ben hi api compare ki brukin amba me menang kwa ak start kwa ak pastor kwa yalap kwa kumta kwa le kumta tingkan be lai pujai me syakri yo tau ta hang jing jong alamat gun sien don kip ong yang me syakri yo jisu bayap sang ngong jisu ayap men ta ka pop ke juga kitip na jisu yap men ta ka pop ke juga oh ik ya piu ai ki la ka chim na benda ka chop piมันเป็นอิ่มยังไงพี่ถ้าตรงนี้กล้วยเนี่ยมันอิ่มอยู่ชิสที่ลองกับบัดเดย์บัดอีกก็ซ้ำละที่ลองกับบัดเดย์บัดอีกยาวซ้ำละที่ลองกับบัดเดย์บัดอีกอยากมีกี่ปาที่ลองกับบัดเดย์บัดอีกpara macan para marpaบัดkalauกับบัดเดย์คำตามบัดอีกอยู่ชิสกุลสหัวพี่อ่องอยากซ้ำละก็จำพี่แล้วกล้วยบัดไอที่ละก็ชิมนักบันตาก็จำพี่แล้วกล้วยบัดไอที่ละก็ชิมนักบันตาก็จำพี่บัดอีกองyo jisu kan ka por ka bangta na kloi ban ra ya kitin ka jame na kloi ban ra ya gospel ka jame ban phla bang scam langan yap ru kalong ka cimen toy ya nga ban mi pat asni bak hado bang yo sen charlam bat me syajar senam ko jisu long ka bolong po bangin pai ka mesti pol sigalatia kalong ka ba kan khot ka bar po tin tu ong ko ne pasana pna ya nga lambat ukris penban ngala im Henry om mangasyu Henry ukris ken ula im hanga bat kata ka ba nga im menta hakado nga im da ka jinget ken ka ba haukun ublay uba ik yanga bat ubala IT no yala de naka benta chunga pina long ka balong upola sana pna yang alem request kam de bla sana pna yu bat uji sukres Henry kamu hang ni kum ba uji sukres la kendo la ka jiem kum ta ken polu kendo la ka jiem na benta ka jong uji sukres kum ba uji sukres la kendo la ka jiem na ka benta ka jonga ka jong pe na benta ka jong pol kum ta polu kendo la ka jiem na ka benta ka jong uji sukres bat pol on kuno ka sti Filipi ban diem ha u ka long how Chris banyak kalau gaji mentor gaji em ka jong ajong pi kum chu langi la ai ti la gaji em na benda ka jong chi su Chris la langi ik yo oi kalau ka badai ban ik mi ki pa kalau badai ban ik ka samla yo samla ban ai ti la gaji em na benda ka jong kiro re ka no koridor shu na benda ka jong chi su Chris na benda gospel ka jong wa syaya la ka dingkan da ka pop karam ka jong ko pra bagi ngawer so bahak na kapor ka unta laki keren ka bakeren nya pi laki tim ka batim ya pi compare fly gospel ka jong fly nama ka kung tap jiban pau laku lare ngai pi ban ai ka chim bam chikot bang nyok sen char ba Jesus Christ sia jasna ka jiman toy pa kham kordor ban kata ban nyok sen char ba Jesus Christ ka samla kala ban ino shitu pa ka po kala ban ino shiten po ti kimi ki pa ken sa yak no kin ino shiten po ka Jesus Christ lum ino ko pi ka samla ik pala yo Jesus Christ ka ai ti la ka jim na banta ka jong Jesus Christ ha ka po ka bang ta ka nam tin shu le ya try la ma ka jing wa ko pa ka jing ba ma ne ka lang ba khui ka teng ka jame tro ni wan hajan ka jame ne ka po ka ba ma ta se sim tro mi tro ki shatri ka jame tro le se ki dong jing pang shitom ka tro ida pre ka jing ye ka tro ida pre ka jing jen ja ka tro yin shite cha khum jong pam man ka tro ka dua ka teng ka jong Jesus Christ ka long ka jing lai lut ka tro ka long ka jing pelai ka tro ka long ka jing pen khia ka tro ka teng ka jong ka ka por shi sha ka tro apa shai boring ka tro bin la tro ben yalap la ma gospel ka jame tro bin ban phla la ma ka teng ka jame ma ka teng ka jing kula ka tro bin im pa ka si ba khadu ka tro bin sen sha ba
hamil ke Yesus ke terai oh Yesus Kristus ke terai ban iem galong hamil ke terai ban yap galong ke ciman toy ke terai ke Yesus ni tuai ke terai ngapor ke bam terai tak terai long yong sembah pat yo pra ke terai tak terai ke cinya dei ke terai ni samla ke terai cinya dei silok ke terai cinya dei ke terai citengah ke terai tak ke terai penteli mame ke terai cinya sem jeng hilang bar ke terai dan terai ngapor ke bam terai ba ai ke terai bang laban ai ti la ke ciem nam ta ke jong me terai ha ka dengan jong Yesus Kristus ni ai ti ban tam hala ka cha amen chua ba pin lai pila ban like ba subscribe ru ya ka channel ka jonga kan san kham tam ki jing duai pila ban comment ru la pidan kinung ngi jing kele na kloi ban jiwa ya pi mana ka po blinker khu ya pi na ka brom jong terai amen